Ko blay sabatan basuk pak menya pibaro ni ai ngo e ya blay amar ka jing dor kat lem ka jong u bat ni hakine kita yo baro stio ban ngai ko blay e ya ka YAGF ka bala a yang akum kene ka lat benya sam ya pi bat ka ya ka ktien ka jong u blay bat haswa bangin puli ya ka ktien ka jong u jongin ye duai au blay u ba ko pa jong yu ba habne sai se ne try ngwana khamat jong me hakane ka step ko blay shibon try ya ka jing dor kat lem ka jong me yang i wei pe wei wala dangi dan hapdeng kijing kijing kuslai leni kijing jenjar jong ka perthai re try ngidang yo i ba kijing ka jong me yang i wei pe wei try bat mela pandap yang i try kijing dan kam ki jong i mela ai ngi kamet ka bakoi bakhia khna bangi la ban yo snyo bang ya ka khubor ki ba pher nagi i shakri jong me bat try akane ka khlip mat try ngadwai ba me min dor kat lem ban ngi iwei pe wei try kat bang idang up ya kane ka ktien kat bang idang up ya ka ktien ka jong me try to pan thali ya ka not ka jong ni try khna bang ila ban pandap ya ka ktien ka jong me try but na duai nam ta jong aru try ba me min dor kat lem ban nga ba me min sle nga lam ba mun sen jong me try hoi try nga dam don ha khma jong me ring adon kam ka bor na me try ba min pen sle nga try khna bang ala ban ya sam ya ka ktien ka jong me to sngaw jing duai jong nga le ka por ka teng jong me nga duai amen kamat kabangan kren menta ka step kadai ba kalong ba ngin ya ki para man janjongi kumba yalade yakata ka ba ngila ban cham ha ulokas kalanong ka ba shipel ka khat ka ba arposan handok lai phangyo ka ba ong kum ne hakmi ru uwei uriu saj ula yeng bat ula tunjo ya uda ong konong hikai ngan le ayu bangan yo ya ka jing imbam jukut te hakawai kasngi kat ba ujisu udang lek ya lap sha kibril ladon uwei uriu saj bat uda yeng bat uda tunjo ya ujisu uda ong konong hikai ka ka bangan le knang bangan yo ya ka jing imbam jukut te ujisu uda ong ha uba la tho ayu ha ka hukum bat me la pule ayu te tong ini pai kalanong ka khat ka ba at phanyo ka ong kum no te ute uda ya tho bat uda ong men ya utrai uba uble jome da ka no jome baro pada ka min sen jome baro pada ka bor jome baro pada ka jing thmu jome baro bat yala upara ma jan jome kumba yala de te ka ba apnyo ka ong ba uni uriu saj uda yathu bat uda ong ha ujisu da kasur ka pajam men ya upara men ya utrai uba uble jome da ka no jome baro pada ka men sen jome baro pada ka bo jome baro pada ka jingmut jome baro bat yala upara majan kumba yala de te bat ujisu uda ong ha u mela yathu ya ka badai to le ya ka ne temen yo im te uni uriu saj uda kwa e ban pen kesan yala de pat uda ong ha ujisu unote ubadai upara majan jonga unote ubalong upara majan jonga te ujisu uda yathu bat uda ong ha u ladon uwei ubriu ubayai lenti na Jerusalem sha Jericho pat ulahap hapdeng kita kinong to pat ulahap hapdeng kinong to kiba haba kila penung khut ya u kila sho ya u bat kila no ya u kum ubayap te ladon uwei ujai lengdo te ladon uwei ujai lengdo katba ulawan here na kata ka lenti bat ula yo ya u ula kia no sharut lenti te kadakhat ka balai pho ar ko ongkum no kum churu de uwei ujai lebi haba ula poi shakata ka jaka pat haba ula yo u ula yat kia no sharut lenti sngap kabalai pho aru ko ongkum ne ba ladon ru kumchu ru ladon uwei ujai lebi haba ula poi shakata ka jaka haba ula yo ya uta ubriu bat ula yat kia ru sharut lenti te ha ka ba khadu ladon uwei ukenja Samaria ladon uwei ukenja Samaria kat ba udang lejing lej ula poi hadu ha u
te haba ula yo I yo u bat udah sedang ban sngow sen eu bat ula wan ha u bat ula sedang ban Spany bat ula sedang ban Spany kata ka jing jingem snam jong u udah the daka pniang bat daka wan te ula bo ya u bat anda une u unong samria ula dep ban Spanya u lo dep ban the daka taka pniang ha kata ka jing mong jong ka met jong u ula ra noi u bat ula bo noi u halo jong u ta u merak jong u hi bat ula walam noi u shayeng basa bat ula sumari u te ha ka bala shay haba un salek no ula say no artengka ula ai ha utrayeng basa bat ula ong ha u to sumari u bat ka ai ru bangat ba men pelutam nga ondangan wan pai pat ngan sesiu pat yami sngap ba ha ka bala shay uni u unong samaria unong samaria un salek no bat ula say artengka kapisa bat ula say artengka kapisa bat ula ai ha uta utrayeng basa bat uda ong ha u to sumar ya u bat ka ai ka ba men pelutam ta ka ba men pelut tam nga ondangan wan ngan sesiu pat yame te uji su uda ong ha uni urusat na kini laingut uno te ubadei upara ma janjomi uba hap deng kita kinong to te une urusat uda ong uta ken ubale isen ei ken yu u te uji su na markata uda ong ha u kelek to le mameru kumju te kogi khon samla hoi ngitiba kajing et kalong kabadan kam hado kata hoi ngitiba kajing et kaba kortam but bonsin hakajing long breu ko jongi habangi et ki breu ngi et tang dak ka shinter hanre ngi klam et dak ka do not ko jongi hanre to ai ba kajing et jongi tro to ai ba kajing et jongi kan long ba kumba uni unong samaria ulale ya uni ubreu te hoi bonsin ba ngi et ya ki breu tang hakapor ba ngi don kam ni e ya ki breu tang hakapor ba ngi sham ya ki jing e lani ki jing janjar hanre ka jing e kanom dei kum kata ka jing e hanre ka jing e ka dei ba ngin e ya ki para ma jan kum ba ka ktien ko jong blai ka ong ba ngin e ya upara ma jan kum ba ya lade hanre lada nginom la ban e ya lade kum no bangi la ban e ya ki wai kum no bangi la ban e ya ki para ma jan jong e hanre ka jing e ka dei ba ngi dei ban e shwa ya lade adang nginam e shwa ya lade nginam la ban e ki bahayeng hasam nginam la ban e ki paralok parajor nginam la ban e ki jan yeng jan sam lene ya ki breu ki ba ni ya kendo haga ba ni ya lenti lene haga por ba ni yo I ya ki breu ba ki don ya ka jingpang ya ka jing shitam ka ba kat ba ki dang ya lenti kumba uni unong samaria ula ya rap ya uni breu te lada ngi wat kum kita kibriu hakapor bangi dang yai lenti tongin dan kata ka mensin ka jongi tongin ngin dan kata ka mensin jongi ba ngin singaulem ya kibriu ki ba pang ba shitam henry hoi ba lada ngi nam la ban it ya la de ngi nam la ban it ki weiru te torakan mau ba hakapor ka ba uji su urang dan shakapathai akapor ba uji su urang dan shakane ka pathai upan khia yakiba pang yakiba shitam upan khia yakiba pang kiba shitam bat uda yarap yakiba duk bat yakiba don hakajing duna kidakhat met ki jongki te kalba ujing su urang dan shaka pathai ulong uparalong uba ej bha jongki bat ki skau tanan ban yalong parlok bat jisu henry lada ngi la ban lada ngi la ban bot ya kunuksa ka jong jisu ngi la ban yo ikata ka yeng beneng ka ba ublei ulapan kre ya phi bat yanga henry lada ngi nom e ya kibreu lene lada ngi nom e ya lade ngi nom la ban yo ikata ka beneng ka ba ublei ulapan kre ya phi bat yanga
Henry tu dah kan mau ba lada ngi e ya kibriu dah ka donut ko jongi Henry kibriu ru kila ban e jengi te ka ka bang akwa ban kentu hen hakani ka por ba tunginya bot ya kan uksaha ka jong ujisu hakapor ka ba dong dan shikapathe u e ya kisen ran jong u e ya kibriu u penkhia ya ki bapang ki bashitam but ulong uparlo ubajan hoy wat haba ngiyo i ka perthai ka ba menta ngiyo i ka perthai ka ba dap tang da ka jing kuslai tang da ka jing jenjar Henry ngi dang yo i ba kanu ba ublei urang don kata ka jing e kanu ba ublei urang e ngi hadok menta wala dang ngi le shibon ki jing bakla ha ka jing im ka jong khamtam ha ka jing im khamtam ha ka jing long samla ka jong ngi dan shibon ki jing e Henry ngi hoy ngi dan shibon ki jing e ngi dan shibon ki jing bakla ngi Henry ngi dang yo i ba hadok ka no ba ublei udang ri dang sumari ngi hadok kat ne but udang it ru yang ngi hadok menta wala dang ngi dan shibon ki wala dang ngi dan shibon ki pop ki bangingi lale Henry ublei umju eno yang ngi te kane ko kubor janga menta ka step na benta ko buram ko jong ublei amen